TV Dr. Inlet Kanwala Kasanjuk kirang bashnong jagari boy district lapenlong ya ka program Sngewbha Shuwa ka Christmas da ka bano senyang de ki blanket shekilong ying baduna ka yok ka kot badi ki brio ki blakam he karta ha ki lightly ki shnong Deputy Commissioner jagari boy district warpet upadaya ulation benta ha ka program ula samru ki blanket shekilong ying ki baduk President juga senjuk UBB Makdo Secretary jongka nongpo town uba Renat Kharkamni berkiwe ki nomi khmat jong kini ka than ki laidan bentalang ha kini ka program Dari kampalang raju report margata kini si ke bangsa jikan mau ha history jong ka senjuk kirang bak snong riboy na bangi yo ban yale kemen lang bat pi ya kini ka Christmas bangi rakhe ban pundan burong ya kini ka Christmas lengba kini ke jing ai Christmas kabret bejongi blai ul ai Sngewbha ini ukun ujogu Yesus Kristus ban wan seperti ngiru ngisngo ban yale kemen lang bat pi hagani ke singol jongani ke dongri boy dapat ngin pet ya ke jinglong jingman kasun meneng hasulong ke jing